Saya sempat parlok ngawan pai biang ha kane ka channel bat ha kane ka video bamenta nganai ki jingmentep na ki kam ki balaj asilong na benta ka bansara ice care ha ki post jong ki community health worker te sampai ya kane ka video hadu banda kot bapinyo ya ki detail ba kamnya bat wakler na ilaj ya kane ka video bat ban share saki parlok ki jong phi bat kum juru ban subscribe ya kaneka channel. Ka Bansara Ice Care Center ka khod application ye phi langba ka birata tane ka resume namta kini ki post jong ki community health worker bat cluster ban sumit ya ki application form go jong phi kadai hadu ka khanyo 3 April arjar arpusau te namanta kini ki post jong ki community health worker ki nomba ki post ki belaj ke don tangkawai bat ka jaka posting ka deha mairang bat namanta ka jinsiu ka ba prahajar haka shibnai plus bat ka ta bat namanta ki karan pule ki shim ki bela pendep ya ka class 12 pass bat pideru banang bantho bat ban kran english bat kasi bat pideru bandon la ka jong ka tuwil kum ka skoti lane bat te kumno phila apna apply namta ka Bansara Ice Care Center namta kini ki post jong ki community health worker job te parlok ada pidon kamon bat ka karan pule phila aban sumit ya ki application lengba ka birata tani ka resume sha new email bansara.pc@gmail.com haswa ka khanyap 3 April arajar arpusau te parlok ha kane ka video tang kini jimentep bat lada pidon kano kepat ka ba pimpat sai bha sengawa ban komen ha kane ka video kubleshibon